Ngi U Blei pi baroh kibiyo wan page kini ko online service Jong ka Balang U Blei Nongthymmai Pohkseh. Nagawai ka por, nagawai ka Sunday, syagawai ka Sunday. Ilayo ban syakri lang yung Trai lingba Jong kadika online service. But nginget wakala long ka jingkerku ka bakraw na kabanta jongi iway pi iway. Jing syakri ka jongi ka bangi syong lang Kieng ki jongi. Banyo banyero panan buram mega kerteng ka batyang tam ka jong Trai jisu nong pun embed jongi. Ini Sdang ka jing syakri ka jongi. Da ka bangi Duwai ka Jingrwai Syiem ka basan spa hinyo puar ka boong sabat nga gunong penim. Sabat nga gunong penim bat kasmi
Ngai Ngu Blei season 4 hari ni ke step bola pling ni kenalan bangin yo ban mani Berbandier royo leng ba kan ka YouTube channel. Banaka Balang Balang U Blei Nongthymmai Pohkseh. Ngi Pdiang Sngewbha Ngai Ku Blei pi baroh ki para banget bar ki Paralok ki le solang ban ngi hakani ki Jingiaseng hakani ke step. Ban ngej ngila yo ya ga ban pen Kyrpang yelo de ban pen gentang yelo de habat ngin rung ha ga bangin rung ya ga jing mane ki jing yaro jong yo Trai rengkat bat ka worship ting ga lai lamingi ya ki Jingrwai ti ki jing khuplai ka Kyrpang galong na kam tai pastor jengi ni Reverend Nongpluh ga yo ban plai ga po jengi ban wan ya ga ban ai ki sekri ka ti U Blei ha pedeng jongi ha ga ni ga step. Tinggi peteng pat, ya gini kijing syukri jong yo Trai. Dak Jingrwai Jingrwai ke ba aspa life war. Dak Jingrwai Syiem. Bad halin kani. Ngasngewbha ban khot yo wei ni girang ba jong Balang i ba Bidis Kharpran. Ni Sngewbha ban wan sekhamat i ban pen gentang ni kijing syukri. Dak go Pule kijing jong Blei ban bu ha kijing Duwai. Dia syuab ni yo ban Jingrwai ni kijing Duwai ngadon go wei kijing premna ba kata galong. Bahagani ke sengi utrai ke penwan arfu fraterik. Inyo ya ke Jingiaseng kum ni ke bang yo menta ha ke por khatwe beje. Bai ri ke Jingiaseng on penyak di ke Jingiaseng intai jong bang namar bagadai ke Women Sunday.
Shua bangan Duwai ngan Pule katu kan ne nagak ten Jong Blei Pule nang kong nagak Deuteronomy Klenong ka banriu ka dekot ka basau hadu ka ba hanriu Bad gumjo naga gospel ka Jong Yohanes Belai lenong ka bakhan riu ka dekon Gumjo naga siti ka Jong Apostle Paul siya ginong Rome Nagalanong kabapra bat kidikot kabalay pusan hadu kabalay punyaw. Tos ngaw a Israel utray boblay jongi. Ulong uway utray. Temani ja utray boblay jongme dalaga donod baro. Badalaga mansim baro. Badalaga bor baro. Boto ay bakinikikitin. Yakiba ngahukum yume hagadiga sngi nginyalong hagadonu jongme naba blei ulai kata-kata yakapertei kadbaula aitino yalo kon balakamarwe bawei wei ru ubangai jahu onom jotshu henrei unyo gajingem bom jukun Wei ban pun yaklat no yangi nakata ka jingi ka jong kres. Kalanot lane ka sipa lane ka jing pan si tomben. Lane ka jing tangan lane ka jing lungkun. Lane ka jing ma lane ka white lam. Kat kumbala tho nakabanda jong me. Ladang penyap yangi baro sisngi. Lanyau yangi kum kilang brod yaga jing penyap. Hinrei hakine ki baro ken. Ngi job thiau dau ta ubala yang hi nginya Duwai aingu yame atrai ba hagne ke step ka bamanta ngadap daga jing sngongu yame atrai namar mela long rengkan ban mela penla yanga bad yangi baro aki bangej atrai ban wan khamat jong me Hapdeng ki jingyai lenti jongi ke bangi dap tang de ki jingye ba ki jingyale Henry melatau yangi yakalat atrai yakaban yo ban syakri khamba yame ko trai kenran ngai ngu yame atrai hagni ke stem habangi pai yagi jingem jongi baro atrai mem sim lai no yangi yakawei pakawei gasngi haga jingyai lenti jongi ko trai Ki jingkular jome ki belong akmi ngalong rengkat bat pi halagasngi hadu kabawai no jonggani kapertei ngiyoi da shisha atrai bagi jingkular jome kilong ki baho oj bat amen atrai kenrad hapdeng kabakum gani kapol ngasngau ban daptang da kajing sngongu yame bat ban ai kajing yaro bagajing mane ba shisha yame Hagisngi jonga jingem jongi iwei pa iwei ko trai ken ran trai babha langila ya hagni gap jingdum jongani ki jingja hagni ki sngi ki bamanta yaki bamela sha na ka banta jongi ki bangen sipor yaki bangin ya hagni ki jingtan ju bad ki jing haga jingem jongi ko trai henrei aplay nga ngetskem ban yo atrai bakini ki jingja baro Kinomla ban pun yaklat yakata ka jingya dei ba jongi bat me ko trai kumbawa apostol Paul wong wei ban pun yaklat no yangi na ka jing ka jong Jesus Christ ba trai ba haga kom ka de ka Paul kat banang wan kini ki jingja ber ki jing haga jingem ngis ngau aplay bangilanang ban scam shu yaga jing jongi bat ka jing jongi yame ko trai kan ran Namar aplay melathit yangi dagador bagasnam jong mena Calvary kaba mela yangi nado menongkong atrai mela keu hagadeng pna nakabanta jongi mela siuspa yangi mela penem yangi atrai dagataga jing ba bom chukon kabau jisu ba jongi ula keu hagadeng pna nakabanta ban penem pat yangi kinong pop kibla jot balaram Trai ba ke jingdom le se kan wan ki jingyale ki thma kin wan henrei nga sngau aplay
bangila mad yo jiso bayin haga jing penem ga jingem ga may malapan kelat mai yangi ngas ngau ha bangila pdiang yame uei wan punya klat pad yangi naga jing e ke jong jiso kres bau trai trai bayin ga Duwai yame lang bagi ni ga jing ja ki baja haga jingem bada ka pertai hi menta bada ka riba e jongi nga Duwai yame a trai bayin Malang ba gini ki jingja kanang pan skam sho yang I atrai bangin I yame ngin shakri ngin yaine atrai haga jing yaine bad non rangkat ban me hagi por baro go trai ngang skam trai ba ye haga bakum gani ka por om thang na kabanta kane ka riba e jongi hagleng sodong melakran yagi bangai atrai ki rukho atrai haga bakum gani ka por ki phai shame ki Duwai ki ro ki pendon burom yame ko trai haga jingem jongki walang imyo ban rung hagi yeng mane ko trai henry halaga jongga yeng ngilanang pon scam yaga jingai jongi Nang ba ngin I ngin shakri ngin yo ban yeslok ban me hagi por baro ko trai namar gatang Duwai trai ba ye hagani ka step menta abangile yo yagani ka por ban shakri yame lang ba gi online gi bang ki parabange ki log ba ye kin yo sngo yagane ka jing ki kin ten ki ban ka ten jo me kam tam ngi Duwai ba man yo ban kurku yaka wei pa ka wei ka man sem jong ki parabange ba ye trai ba ye ngi don hagani ka pertai si bon ki thma ba ga jingale aga jingem henrengi tip atrai ba kine kenomla satya ya ka ban pun ya khlad ya ga jing ya dei ba im jongi ban me bo long try badu nong panem ba ye jongi uchi sukres try namar gata ni Duwai ya me atrai ba ye haga ba kom gane ka por si bon ngele yo sngo ya ga ten ga ba im jome ko try kal ra yangi na ka por sha ka por Kanang ba ngin nang ban pun scam yaga jingai jongi hame bolong try ba ye jongi haga juga por haga bakom gane ka klemat atrai ngin yo sngo atrai ba ye yaga ten ga ba im jong me haga ba shakri jong me un ai yaga ten ga ba im kama mela ibet yelo jong shakri jong me ban ai yaga ten ga ba im jong me lang ba kane ka online ko try ba ye Duwai namar kata hame wala khod yo shagri jong me ban kren yiga ten bam im jong me try ba ye ngar Duwai ba man kar khu yelo jong shagri jong me ban man kar khu yiga ten ga ba im jong me ba ka ei ke baro atrai kaba mino nakasintoru shakri jong me kanalong ka jingkar khu ya baro ki parabangai ba ye ki lok ke bio sngau yu ka ten jong me kinda mad shisha ya ki jingkar khu ki bon hiar na bnang na ka khat ke jingis nei jong me trai ngangai kinrat ba bha melio sngau yu ki jingduai bare du shakri jong me nakabanda ka buram ka jong uji so ba ye ni pan mengila Duwai de ka jingai menta bad halakarta amen Ti tau trai ngir khui ki jing pengentang ini kopor ngila pois ke wei pat ke benda kolong bangin yo ban ya Duwai ke benengkong ke jing Duwai kolong bangin yo ban ikren maroi simet badu trai ha ke kopor bangin yo ban ya pen pau ye ke jing sngau jingi badu ke jing I jingi ya u ke jing ai ngu be ke jing ro jingu jingi ya u namar ke jing bha ke jing spoon ke jingi Ti tong Duwai lang ke kopor ke bomun sum bleu ya lam ye yang ini kopor try babha ba isnai blei ber pa jigi bha beneng kum nengi wan ha ka kerta jong chi su ka ne ka step ko kandar babha nyai ngu eme mala pli ngi ka ne ka lat ko try be banya seng kum ne ko try lomba ka ne ka YouTube channel ka mala pli ka lat ya ka jong ka balang ko kandar be ja bagin yo banya solang ki para bengej bat ki paralok baro ko try sodong jongi kandar be begin baneng ni ro ya me a try babha leng bagi jingrwai ki jing ro jongi a try babha ni ai ngu eme kandar be melri mel sumar hadu ne ka khlimar ka dah pedeng kini ki ja lenti jong ka ri ka perthai baro ka wei leng bagi ki jing shop jong ne ki jing pangklam kandar be jong a jisu ba ko dar ha ka ne
ni ke step trai bapa ngi soban ai tang ke jing yoro ye me atrai om don lan gidan sipo hajar ke thli kam byang atrai be ban yoro ke kerteng je me atrai nama ke jing kraw ke jing bhai ke je me ko kandat ke jing bingi ke jing kraw ke jing snai ko je me atrai bapa yang i we pi we bar how de ke step ke ban trai nyai ngu me atrai bapa na kam tau Jesus Christ nyai ngu me ke snam ke jung balas thit pat yang i de ke dorba ke ba kraw ko kandat bapa nyai ngu ke tin je me atrai bapa ke bangidang yo ban pule ngidang yo ban lap haru ke ni ke sngi ke ba menta atrai bapa nyai ngu e men simak ho je me kular atrai bapa ubodon na pleng jung i ke por baro ban yarap yang i ban ai bor yang i ban pensyai bor yang i ban pensingai yang i ban hikai yang i atrai bapa haki por baro kendal bapa ngi sngo ye jin kar ke jing trai ke jong u ko kendal be hagan yo por trai ni Syiem chlade ke buram baro ngi ai Syiem atrai nanti ke baro ki bapa ke mele jing i atrai ngim nam la ban klat atrai Syiem ke jing atang nang ring ngi hajan atrai men kham e je me ko kendal bapa ker khu ini ke por ko trai bapa ke jing ke jong i ke diang so bhai ke jing ro jing i baro na bagi ni baro haga ke teng Jisu ngi Duwai amen Sekau jing Duwai ke baal kolong menginkan mau. Yang ni ke por ko ngin saya snoi ke tien ke Jong Blei. Lang bau syakri Trai i pastor ke Nongpluh. Ba ke jo por ngi Duwai. Nang ta ke ri ke jong i. Ngi ke jing berngam ki bersit. Lagi ri bamarjan jong i. Dang hagi ni ki khendiat sngi. Ngi ke jing yap je ki sipai jong i. Hagi benta jong ke ladak. Ngintip ke ban jia ye ri ke jongi hagi ni sngi ban wan hendeng ni Duwai bo Blei ni ban ri ban sumar ye ri ke jongi unirap undaun ker wadun plai ru la dalong kamon jungu ban plai kloi no ye ni ke jingpang klam ke wan len shop hagi ni ri ke jongi in Duwai bo Trai ru unia ban kerku nam ta gitu ki berani ki Jingiaseng ki berani apa nang ki jingpang ki sistem ki beduk Kyrpang ki berani ke hospital ber kumta ter ngakot di pihak ni por kat pengiyok banyak Duwai lang. Bapinyo ban raju ki kiti jung pi show Trai. Ban pan ke jing rap lau. Unyo ban kerku ye pi ban kata ye ke met ke jung pi. Da ke jing ni Duwai lang hakani ko por. Tong ye Duwai para pengit. Hallelujah Trai be long bla kerku ke kerteng je me sashi sen pat. Nyai ngu ime Trai bha hakani ko por kenda be mela pling ni kalat binang yo ban ya lap i gospel ke jame. Ngidang yo ban ya Pule ke tin jame a Trai. Ngidang yo ban ngap ke tin jame lam ki breu ke jame a Trai bha. Hakani ko por ko kenda be jangai Jisu ba ko dol. Kedua ime men kerku la jong ke tin lam bau syakri jame ban ai pling jongi. Bang kedua ime hakani ko por ko Trai be we ngap ba ya sngo ko kena. Ngidang yo sisya ban ma jikir ko pling ni ki sngi ke ba ber ki ba sitom. Hoi kenda bha Ngi Duwai ru nak benta ki para bengej bagi Paralok ki ki bethon jengi baro ki beran hak bakom kini ko por ki jing ke jing ale jong ki atrai ki jing du jingkerman ki jing no men sing ki baharu kom ki beran ki yeng ki sam le sedan bleng ki jing don bedi jing pang ki sitom ko kondal baba ngi Duwai kini ko por ke baki ki rai ki ti syame ko kondal baba ban wa li ki jing yarap jome ki jing pen khia jame atrai ngi Duwai me ha kini ki klimat ko benda ye ki jing pen slek jong ke kamba ke jame ki jing pelai ki jing pengkia kan long halo jiki wei poi bar kan bakum ke jingat ke jing sliang ko jiki atrai baba hagli khleman kita ngai scam ko kena ke ti jeme kita long ban kena tak Kyrpang halo jiki wei poi barok ko pa be Trai ngi ai ngu yeme ko kena baba ke kular jeme ke don ablei be meong ke jingem snam jong me ke la pengkia ngi atrai baba ke jing sya syok ke jing sya dat jeme ke ding phna men sya sana phna ko Trai baba ke la pengkia ngi Trai ya rap ingin pediang ngi ke jing pengkia me ko pol ngi pediang atrai baba ngi don ngi ko pol ban pediang ngi ko la jeme ngi don ngi ko pol ke jingat ban pediang ye ke kamba ke jing pelaj jeme atrai ngi ke longgum tai wei poi barok ko kena baba kile soalang bagi ni ko por ke jing Duwai ko kena baba ngi skemel ngau Duwai ngi ko po pa be haga keteng don bau Jesus Christ no panin no sus pa jingi amen. Sakwe par ka banta ka ba inyo ko long ke jing sikri lang ba ke Jingrwai ke Kyrpang bat kumju ye ke tin ke Jong Blei teneng ko ngai nga Sngewbha ban khot yai Berbandier Syiem mereka pergi Paralok kinjo ban ai ke Jingrwai ke Kyrpang ke Jongki badin kata nga Sngewbha ban khot no i pastor pap ban Syiem ye ke benta ban sya ai ke sikri ke tin Jong Blei pedeng pastor ke Nongpluh
Jong Ngi Đập Đang Jingiaseng Wat La Hang Ni Đây Đang Ying Trong Ba Sa Bin Ban Ngi Be Jing Tha La Trai nghiền nhai kiên tiền Trai đôi anh hạ sen đã trong nghi lâm mà mình nghiền lòng ấy hạ bờ thấy ban lòng xa khi ban lòng xa khi xa kỳ quê ban lòng xa khi ô ban lòng xa khi xa kỳ quê Ngai Ku Blei yapi ki Berbandier baroh ki ba pelong yi ki Jingiaseng ha ki Kieng ki Jong pi ha ka Kyrpang ka Jong Jesus Christ unong panem ba je Ngai Ku Blei ru ka ne ka po na ka banta ki samla ki bale rap na ka banta ka Nongialam yi ki Jingrwai bat kum juru yi ki samla ki ba ai ka kubor leng ba ka Jingrwai to blame kur khu yapi ban nga Duwai ru yo Blei bau Blei unkur khu na ka banta Jong pi baroh ki Berbandier ki Parakustan hang nong pi don ki ba pe ya ka kubor bat long ban don rengkat ha ka Jingiaseng lang ba ka online service lan ka YouTube ka ba ka balang kalapan khre ha ka ne ka por nga kwa ban bu ya ka banta jong ka Nongkren jonga na ka sithi ka jong pol shek nong e pasas ka lang ka ban riu kat khat na ka ba shipau hadu ka bar po tingaw ka ban Pule ka ne ka por tang kit khat ka ba shipau ba khat wei bat khat ar ha ka ba wai no tu long ki ba klan ho Trai ba ka bor ka jing klan Jong tu king no ya ka Jingkieng Atiar ka Jong Blei baroh ba phila ban yang persha ya ki buit tham
usaitan. Nabaka jingile jongi kamlong yaka snam bat kado Henry yaki hima yaki bor kinong sinsya perthei jong kadega jingdom bat yaka jingbaman baken jaman sim ha ki jaka beneng yaki waipat kit khot ngin snang pet anda bangalayo ban kren ha kan ko por kapang ka bang kwa ban kren ha kan ko por ka long to king no yaka Jinkieng Atiar Jong Blei baroh kani kalong ka jingkan tu ka Jong Blei nakabenta jongi ka bau pol ula ahe pedeng jongi ban Kieng yaka Jinkieng Atiar larin Pule kini kit khot baroh nakat khot ka basipo hadu ka barpo pin yo bat pin syemang ni bau pol utho bat pendan kam yaki kentien sipai kelane military terms kabapan baka Jingiaseng Kristan kadai kamadan thama battleground kamdai kamadan yelekai playground tungin sotho babon sien ki breu ki yelekai kini ki si bamanta kamdai ka playground hanrai ka dai ka battleground kamadan thama abar hangning Syiem baka Jingiaseng Kristan kadai ka jingkhot yangi banlong kum ki sipai bat habangi long ki sipai ngidon kathma banyale bat kata kathma kalong bat unong shun jongi ngidon unong shun nakata daw pol ukhot yangi banlong kum sipai ki jong Chris ngidon hakakan hon sipai jong Syiem beneng larpin Pule kan adu kat khot ka basipo hadu bakhat nyo hangning Syiem bat nyo baka kran sipang kathma ka kran sipang nong shun ka kran sipang ke Atiar thama bangi dei ban yada bat ban yale yaw nong shun tongin pet hang ni ka ban kong sipang nong shun bangi dan kamban tip yu nong shun ha ka Jingiaseng Kristan ka jongi paro ngi don unong shun komba ha ka ri ba ka jaiban reru ka don ikinong shun komba ka long karin dia ka jongi ha ki singi hadumanta i ka jingken atma ringkat bat ke China te kom ta ka riban tip ki ikinong shun jongka baka riban penkre kom joru mangi ha ka Jingiaseng Kristan Paul ubatai bangi don kinong shun bat utaw nong shun jongi ki bangi lani Kristan uday usaitan bat uni usaitan ka Bible ngi Syiem baka ai ye u ka kerteng pun teligi kerteng bat ki jinglong ke jong u menangkong menong mudui ke jing pen pau kat khot bakat ar kat khot ke basipau ka bar nong pen syoi Matius ngong ke basau kat khot ke balai unong shino briu u balam ler u basyukor bat uni ulong unong penyap ya ki babon hajar ki ben sem ki bakodor dak ke jinglong lamler baka jing syukor ke jungu yodes kelong bapra kat khot basa pusa la pen stream ru yu u bolong kumu sing u bakar ho u jat keleng u dawat khnang yau nono ba un yu angoi teli ka shiti petras ka ban kong kelong basat kat pesan kat khot bapra ulong ru kumu sing hak per eden ularung ula pen shoy ya kem ula riam per ya de tien ki sor ke bokren kada do ba ke im kelas ngap kelas skor ya ke tien yu ban ya ke besngap ya ke tien ke Jong Blei komta kila lepop Genesis ngong balai kat khot iwe don riu bat kitab jing pen pau kat ar kat khot bakandai pen stream ru yu u bolong angel jing shai u angel long kum u angel jing shai ar koren kelom khat wei kat khot bakhat lai hadu khat sa badu long kumu blei jong kani ka perthei ar koren kalang basau kat khot ka basau te komta ngidon kam ban tip ya kani ka thma ka jongi ka bagi dei ban yele kam dei para brio hanroi ka dei bat ka jing boman baken jaman sim kata ka jing boman baken jaman sim ka batrai ha ka jing em jong ki brio ladau syaitan uyolat un yele yaki brio bot un kem yaki untuk yaka jong nama bahaga jongki bat un pelong yaki ki Atiar ban yale bersya yau Blei
pat ya ka jing temu ka Jong Blei ha ka jing jongi ki breu halandat ki ai baro ka ba ki breu ki le ya ka no ka jing baman lani ki kam sneu dei unong shun setan u bala yo ya ka jing jong ki bat man pendan kam ya ki u Paul ya thu shu ru bau neu unong shun u long ba klan bo Pule ka khat ka ba shi po do khata kum tau Paul kan tu ong to long ki ba klan how try pada ka bor ka jing klan jongu kat khat ka ba shi po selia yano ru pen u job u yale yu setan u hat u yat u job u setan u yale yu job u yat thama yu job ya ka ying jongu ya ki khon jongu ya ka spa ka po ka jongu bat ya ki parlok jongu ru na ngai ngo yo blei u setan umla job ula job inu setan ula penrem yo ni baman kom tau blei ula kerku arsya yo job pule job kalanong ga ba asau pu ar kat khat ka ba sipo o jesu u khat ru yo setan u nong tu tang bau long tang ban yo tu hanrai bon yo ban penyam bat un yo penyap penjot de Jonas ngo ba sipo kat khat ka ba sipo pet ye ka jing jot ha ke ni ki sngi ba man tang yo i bo setan ula yo ban pendan kam bakla ya sibon ki bre wat iki sama bakilong ki atiar jong ke jing penjot shu tang ban long u baklan ulong ru u buithap kat khat ba khat wei kane kitin buithap ka mot ka buch sneu ka buch sianti lani ka buito lani u bathok kane kalong ka bau setan uriam barabo ban job ye ki breu de ki buithap ki jongu kom ta ka tien Jong Blei ko to khmi bha wat long ki bom stan to long ki bastan to wat long pi ki ba be pule ka shithi pol chinong episas lang ga bas san kat khat ba khat san bat khan riu to ngen tip bo setan u yale yang hi de ki buj baro kom ta ka tien ka Jong Blei la ba pol u ong to king no ya ka Jinkieng Atiar Jong Blei ba phinla ban yeng persya ya ki buj u setan yero yo trai u Blei u ai yang i ka Atiar baro ba ya ka Atiar ka bangi dei ban yada bat ka bangi dei ban yele thma yo setan ha ka Jingrwai Syiem ka ba san spa san phuwei ka khat yang i ki bangi kong to yeng phiki sipai sembeneng to Kieng bat laki Atiar ban yale yunong shun himas soitan Syiem jingdom ngen penjot thiau khot ye phi ba phin ruai ne ke Jingrwai de ke jinge ngen penjot thiau ye ki kut ja ke jingdom jong baman tung ne pech pangka Atiar na do kat khot ka ba khat la he do khat nhiều hang ni in ye kren ni ki Atiar ke bo bleu la ai bat ni yo ye ke Atiar day anda bangela nge yo Jesus Christ ko monong panem jongi bangere ban nge bat kongu bat ban phong ban Kieng ye ke Atiar baro hakini ki por lockdown ka bangele mat hakini ki kindet por balade hadomanta ban ye le ye nu khnang jingpang ye don kam ban bot renti ya ka jinghikai bat ka jingptha jong ka an jing ko jingkhia ka ba ka sarkar ka la ai bangede ban bot renti ban le renti yaki bagin job yenu COVID-19 da ka badeng mast haki por baro ban le social distancing lane ban safety bonsen kam tam ki doctor ba ki nurse ki ban phong bha yaki Atiar baro habaki rong ban le ban ai ki jing sumar yaki bapang nene ke jingpang klam COVID-19 bayo baunu coronavirus onyo ban attack yaki tungen perkhat yang iro komjo ye don kam ban yele yang ne kathma yo setan om de ka Atiar breu hanre de ka Atiar ke bleu a hel Chris ngere ban kop ban phong ye de ka ngem de ban ken sting yo no baman yo no setan polo khat yang i wong wat ai jeka yo setan ebesas ngam saud khat par punyo Lara Blei ulang nak benta jongi banyale jangi Rom kalamba pra kat khat kabalai phuwei upan ka Atiar banengkong
kadai upan po kajing shisha tungin Syiem upan po ong Kieng Jong Blei pan po pan scam ya kasungkai ke jong pi da upan po jong kajing shisha usaitan ulong balam ler barukpa jong kajing lam ler jusa ha kajing shisha Yohanes kelabasa kebapra kat khot kebasa pusa u Jesu ong ngalong kalanti kajing shisha bat kajing yemde yol anes ngabkhat sa kat khot kebahan riu tungin yang nakabanda kajing shisha Chris tungin am compromise bat ki ki bam shisha hakini ki ski bamanta hang no bangi don hakikam baro tungin yang ha kajing shisha ka job kajing shisha ka yang ka shlur banyale persya ya kajing bam shisha ka Atiar ka baar ka jingdai shadam ka hok kat bakhat sa kani gari ka dur jong ki banget ka bangela yo ta ka jinget jongi how Jesus Christ ar koren ka long ka chithi jong Paul si koren ka baar ka lanong ka basan kat khat bar Pule u Blei la pelong hok yangi ha ka hok u Blei how Christ im long ki ba hok i dai ki ba pop Henry how Chris la pelong khoi la pen im thamai bat ngi yo i kene ka Atiar yang ka hok tongin long ki ba hok ha ki e baroh ka Atiar ka balai ka juti ka gospel ka jingsok ka khat khat san to phang ka juti ha ki jan da ka jing la kloi ka gospel jingsok phang ya ka gospel ka jingsok la khat ya ka juti ka gospel jingsok kani ka perthai ka bangem amdan jingsok hang no noru dan no na yeng hadu ba hang no no ngi ka jingbam sok Jesu la wan na bneng shikani ka perthai pan ai ka jingsok Jesu wang ya ka jingsok nga enopi ya ka jingsok nga ai happy kum ka perthai ka ai nga ai manga happy Yohanes ngom khat saw kat khat bar phnyo sok kinong penyet sok na ba on khat ki khonu Blei Matthews ngobasan kat khat ba khandai tongin ye je ke jing sok tongin ye le na ka ban ka jing sok hakane ka perthai bam don jing sok o saitan persyang bat menjan jar hanrei tongin long ka kubor jong ka jing sok hakane ki ski ba manta Blei khat kun tu na ka banta jongi u ong namar kata ni long kinong kitin Syiem na ka banta Chris kasi ti jong Paul silong koren ka baar kat lanong ka basan kat khat ka baar pho ka Atiar ka basaw ka de ka ste ka jinget ka ste jinget ka de ka jingmot jong ka kalong bangin shani how Blei na tu pagilanget yaw Jesu bolong penim basimet jonga jong pi tongin den hakane ka jinget ingam ailat yo saitan mun job mun le thma yangi daki somba meding dalalem ngin pelip daki somba meding daka jinge u saitan wala ban het thma yanga ya phi ka yeng jongi daki khnam ba meding ba bon jan tongin long ki ba phong ki Atiar jong ka jinge haka Jingrwai Syiem ka lanong ka Jingrwai Syiem ka balai spa san Pule Jingrwai ka ka Jingrwai gong ka jing job shakmat jinget ngayo i ka jing job shakmat to para bangit Kieng ka Atiar tungin pet shakmat ka jing job da ka snam ka jong Jesu ka Atiar ka basan ka jing ya da kle ka jing panem ka khat pa nyu kani ka jing da kle ka bangri ban phong ye ka ha ka kle ka dona kle ka na jong e ka jing panem ka dai ka plan ba bom chikut ka jong Blei how Chris ban pen im ya ka perthai kum tau Jesu la wan shikani ka perthai ban pen im yanga ya phi yo breu yo nong pop baro klam ka jing panem ngina mat ngina mla ban ya le persya ya ki bor jong boman ane ki bor jong saitan tungin le daka jing panem ka bangila ptiang yo Jesu ka Atiar ka ban riu ka wai lam u ban Syiem ka khat ba khan yo kani ka wai lam ka long ka tien u Blei tongin Syiem ngin bat ka kati bangidei ban yada bat bangidei ban ya le thma yo saitan
Tongin Syiem ka Kieng ke Jong Blei bangin sutho bakadi ke Atiar. Ka Kieng Jong Blei kalau ke laong bakadi ke pu jong ke Jingiam. Tongin Syiem ka Kieng Jong Blei ngin Pule ka ngin bam ya ka. Uji sula jubab ya ke jingpen shoy jong syaitan. Uong Syepang ka Kieng Jong Blei ulong pu jong ke Jingiam. Lukas nang basau ke khat ke balai. Tongin bam ya ke Kieng ke Jong Blei bangin klain bangin syai. Ngin yo ke bor bangin le persya yo syaitan. Hakini ki sngi bangin le persya yo no COVID-19 yong. Tongin bam ha. Tongin pen klain bhai ke met ke jong i bangin la bangin le persya. Yo no jingpang. Khat no tam ha ke jinglong men sem. Tongin bam ya ke Kieng ke Jong Blei bangin long ki kristan ki baklain. Ki ba job ha ke jingim bangin le thma. Para banget kini ke long ke jing khot. To Syiem kini ki Atiar baroh henre tuli. But ya kini ki Atiar baroh ngiyo dak jinget how Chris. Amdai hanu honoru yo Chris la da pila yo Chris ngila yo ya kini ki Atiar baroh. Pek kum lo ke Kieng Jong Blei ka ong. U Chris ulang ka jing shisha. Panpo ke shisha yo na sing bakhat sao kat khat ban riu. U Chris ulang ka hok jongi. Ar koren kalang basan kat khat bar phuai. U Chris ulang ka jing pen yesuk jongi episas ngong ba ar kat khat bakhat sa ka jing ngai ka bau Chris u khunu blai Galatia kalang ba ar kat khat bar phu ulang ka jing penem Lukas kalang ba ar kat khat balai phu ulang ka Kieng Jong Blei Yohanes ka banangkong khat ka banangkong bat khat sa kini baroh ki Atiar ni yo e ka da ke jinget na do bangil nge ngila pdiang yo Jesu kumrong penem jongi ngila yo Chris ngila yo yakini ki Atiar baroh upol ha ke sithi jong u sikinong rom kalang khat lai khat sa khat kun tu yong to ko phi yo Chris about Trai to ko phi yo Chris about Trai anda ngila kop yo Chris u Trai ha ke jingim jongi ngila kop yak Atiar Jong Blei baroh ka kerteng Chris ka kerteng Jesu Chris ngong penem belas le Jong Blei ka kerteng ka bangin job yikinang syuan baroh yakini ki Atiar baroh andre terli tongin yele saka weipat ke bo poluang da ka jing Duwai ka jing Duwai ka de ka jing kran baru Blei ka jing Duwai ka de ka jing ring ji pen herman sem ngila ban ngimla ban em klem ka jing ring ji pen herman sem upol wong tongin le yakat ma ga jongi da ka jing phong Atiar da ka ba Duwai ngin Duwai kumno wai wong Duwai hala ka sngi tongin kali le de kanu sin nga Duwai kat no sin pi Duwai kanu ka ying jongi ka Duwai le singi Duwai tang ka por bam ja bangi bam jing bam haki por baroh pan ngem Duwai Kieng Jong Blei to Duwai khlem da pot ka sithi ka jong Paul Tesla ni ka banangkong kalanang ka basan kat khot bakhat yo Duwai khlem da pot kamot parabor ngin kan mau yo Blei parabor ngin ya kran baru Blei taka danut bar ka jingmot chiper khat baroh hang no no bangi don haki por bangi don kame komata ka por Duwai pet show Blei pelat ka jingmot je show Blei om don kamban syong kumbangi syong ban Duwai hala yeng henroi Duwai kumakata ka por kabanta ka baar wong Duwai ta ka jing Duwai ka jing Kyrpat Pule Philippi ka long basau ka khat pan riu teng tela ker tawian ka jing khuslai polong wan khuslai ya ke ru hanroi ha ke baroh da ka jing Duwai pat ka jing Kyrpat lambat ka jing ai ngu to pen tip ya ka jing pan jong phi shau Blei te ka jing suk u Blei ka ba palat ya ka jing shampang baroh kan ri jai ya ki donot jong phi how Chris Jesu ka jing Duwai ka balai u polong Duwai how man sem la da pin Pule ka sti pol sin rom klam prad khat bar pun riu hadu ar pun yo hang ning yu i le ya thu yangi tang ha ka bor man sem ba khot bangi la pan Duwai ya ka mon ka Jong Blei pon sen man sem ba khot ya rap yangi bangin Duwai ya ka mon ka Jong Blei
lum kumta parabor ngin Duwai kamar la Jong teng ilong kinong Duwai bakap na mangi Duwai tang yilade ngi Duwai tang kayeng la Jong om yiki wepan man sima khu yorap yang iban Duwai kay ka boleh kwa bangin Duwai shu ak por bangi ke jinjar ngimla shu ban Duwai man sima khu ai bor yangi upla yangi bangin Duwai ka banta ka basaw ha ka jing Duwai polong Duwai da ka sumar kamut ban husiar kaktin syarai bat Duwai kini kalong badran kam ha ka jingim jongi une hemaya manba ula teipat ya kan ro Jerusalem kinong syun kala yang banyele persya banam ailat yu bun teipat ya kan ro Jerusalem hanrai une maya ula Duwai hau blei bat ula bu nong am banyele ya kinong syun man si bat man met Pule ni maya saula nong gat khat bakandai kane ga dei ka bang une maya u Duwai bat usumar nakinong syun to samar to syarai to Duwai ru kane galong ka jingkan tu yangi ban jom Pule Matius ngom khat lai kat khat lai pulai bat khat saw ka lanong kat khat lai pupra hakabakum kane ka por tongin kan mauru kabang yele yunu jingpang kanyang COVID-19 om tang bangin Duwai baka jingko jingkia banyada rei tongin sumaru tongin syarairu nanu jingpang daka bangi deng bat yaki mas sat yaki kti bat but renti yaka jihikai kabaka surkar kala ayangi kane kantin syarai bat Duwai akan mau ke por bangadang red haki por ka Jingiaseng he haka sinong jung hamauran keneng haka por haka wika step baki pasro baki nong Trai ki bamja haka ka por ba bamja la bo yaka jing bam ha jrong me bat ke miao ka don saudong jong ka ka me bat la ong yo wei na ki nong Trai iba jun pakem bari evangelist to ko por banju Duwai yaka jing bam kom taula Duwai bat habu Duwai Lakner yakakti jong baroh saudong jong kamit bahadin ulamen ini nong khadja ba aja ilarki bat pastor kila kali kila ong balai pirki ta inong aja ila ong ngampat ju ijing Duwai kum Nongialam kat bau Duwai ube artat yakemiao kum ta kila yarki balakali kila ong yu kum no pi Duwai ula ong bakaktin Jong Blei ko ong syarai bat Duwai kata kadai bambangi kum ki khon Jong Blei am tang ban su Duwai tongin sumar tongin syarai teng habangi Duwai tane ki wei pat habaki Duwai yaki nong pang ki ong wat di Duwai Walai hospital kani kalang babakala kaktin Jong Blei ko ong to Duwai to sumar to syarai kabanta kabasan polong Duwai da ka jingminot kane ka jingmot jong ka jingminot kamot ka jingene wat sange wat e siteng por yene ka jing Duwai haki por baroh wat kerke ap ikakti ka Jong Blei yo I ka balang ka banengkong kalong ka balang ka Duwai haka jingene Pule kama apostol kalong banengkong ka khat pakhat sa ka ba ar ka lanong khat ba sa pu ar kalau nong ban riu kat khat ka basau pinyo I kan ka balang kala ye ne ka jing Duwai kalau ka balang ka baklan kalau ka balang ka bai impernai hapedeng ka jing pensi tomben para bangai bi tungin ye ne ka jing Duwai ngila Duwai na ka mentau ne jing pangklam ko bit impat yo I hang no honoro ka jing ya ka jing la ban sumar tungin ye Duwai hadu ban job ka jing khat yo pailang kalong banginam sange ngin Duwai khaddu Paul uong kabanta kaban riu Duwai na kabanta kiru khoj baroh Duwai na kabanta kiru khoj baroh hangning yo I ba kaktian Jong Blei ki hikai yang I kumno bangin long konsen ru yaki bangai baroh ngai ngo yo Blei yakane ke por jong ki jingpang knyang jingpang klam COVID-19 yala nang ban Duwai yaki bon ke jing Duwai ngem ju Duwai na kabanta ki doctor ngam taki nurse ngam ju Duwai na ngam taki police ngam ju Duwai na ngam taki hospital but kiwai
Bon sen ngi klet yakini Henry ngelanang ban Duwai. Bon ki Berbandier ki Kristen ki dai ki doctor ki nurse ki dai ki police ber ki wei. Ni haban Kharshiing ki Jingrwai ka Jingrwai kala. Belum ai bore ki long job. Hapdeng ka Jingrwai nak benta jongki ngeni I ka jing job. Blei un kor khu yangi langba kani ka tien ka Jong Blei kala bu api tongin kan mau kani ka wei. Tongin yele yanu nong shun. Dakani ki Atiar ngi pong kani ka Atiar pat dakabat Duwai. Pat dakabat Duwai tongin pan scam ka Jingrwai. Shobat pan kot. Sakandiat ngaku aban bu hagani ka por nakabenta jongpi. Tungin pet kat ni ki Kyrpang ka Jingrwai. Kinuksa ki Kyrpang ki riu Duwai ki nong Duwai haga Bible haga testament ka berembat ka testament batma. Kalong ka jing ai boring ngai pi. Wei. Ka Jingrwai jong he sakaya. Por bu sakaya ula tip la sung thu bun sayap no. Ula Duwai ula jenga kan ro ula jam ula Duwai. Haga bakot U Blei ula pa yêu nong thul pa ulong kilek ong yo se skia ba un sakot un khoi no but on item ba un sa impat khat san sem Pule kitab ki Syiem ka ba ar ka long ba ar pho ka khat ka ba ar hadu ka ba nriu ka ba ar ka Jingrwai Daniel ha ka por baus em ula ai ka hukum ba day ban Duwai hano wei par Blei U Daniel nama kitip U Daniel U Duwai hau Blei bayem. Te komta U Daniel was ngusi ula runga ke kamera ula dem khosiu ula Duwai laisien sisngi. Bat ka Jingrwai jong Daniel dem khosiu nyo I kalawan ra jong ka jing job Blei ula pai ki angel ban khangkhop ya ka shintur jong Kiseng. Syiem layam Kiseng kil syang tip sngi. Daniel dan rengkan baru Blei hapokrem Kiseng. Kebenta ka belai ka Jingrwai ka Balang apostol. Habala berengem yau Petrus baru Yohanes tu ko por. Daka dorbar ba ban ong yaki pat nom yalap shu yau Jesu kila berengem kila berset kila pensyapting. Haga bakum ta ka por ka Balang kala Duwai. Pule kam apostol kalong basaw ka khat palai puwei. Anda kilala Duwai te ta pen kanyo ita ka jaka ka ba kila yaseng bala pendap yaki baroh do men semakhoy bat kila keren ika tienu Blei da ka jing socialur kata ka di ka bor ka jing Duwai jong ka Balang nakabenta ki jong Petrus ba Yohanes ban ya lap ika tien ka Jong Blei ka basa ka Balang kala Duwai ba Blei un pelait yo Petrus na ka jing bendi Pule kam apostol ka bakhat ar kalanong ka balai hadup khat wei kat bakidang Duwai Blei lo jubab ika jing Duwai ban lo pai ki angel ban loit ni kenjri lahab ban yo I la pelait no I Petrus ulait pai an ulait pai ula tiet ying ula tiet ka ying ka Mary ka kemi Yohanes ka baki parabnge ki pelong ka jing Duwai hakani ka por anda kilios ngau yu betiet jingkang kala lek pet bat kala Syiem bau Petrus ula wan hakata ka ying bat kumta kile kemen baroh U Blei ula pelai pat yo Petrus na ka ying bendi Pule kam pasal ng bakhat ar kat khat bakhat ar khalai bat khat nriu hang ring Syiem ni I ka bor ka jing Duwai jong ka jing job hagare khalbat nga kwa bat kan tu I je pi para bungen ni don ka thma tung yele inu nong shon yele da ka Atiar baroh bo Blei ula ai bat hau Chris jong I tungen kop yo Chris bat ngin yele da ka jing Duwai da ki Atiar baroh bat ngin I ka jing job tungin ye minot tungin ye minot nginam sange ngin I ka jing job jong ka jing Duwai to blem kor khu ye pi baroh amen ngai Trai la kor khu yangi lamai dingi chakri baroh tingai khu Blei ye kinong sibenta baroh ki bladon benta ha ka ni ka step khamtam I pastor jingi blai ki chakri ka tin ka Jong Blei ngai khu Blei ru ye phi ki prabangej baroh bagi Paralok ki balai sya sitom ban ngi
Mani solang hagani ke Jingiaseng hagani ke step. Trai yang berkui pilang baroh tar haduk pengini Syiem 4. Tengi ni penwai no ni ke Jing Syakri Jongi. Dagi Jingrwai ke ba saus pa sipo. Ba dia ni ke Jingrwai season 4 ngas subha ban khot ye Nongkren. Ban bu ai ke Jing Duwai. Bat ban ai ru ye ke Jing kerku penwai. Duwai baka Jing ke Jong Jesus Christ Trai. Kanda biang yaki kon ke Jong Mebarilin. Ka Jing ba ka Jong Blei kupana bom jikot. Ka Jias lok ke Jipentengan ke Jipensyat bor ke Jong semakoi. Bagin la ban ya le persya yaki butap jubaman ngilong kinong job. To ke nilai wo Blei. Kalon kat berki kon ke Jong me ki bodon ke ke ri jongi ki bodon keleng ke berthai ki bodam bat ki bakot karpat ya ke kerteng ke Jong Jesus na domentas ki bom jikot. Amen.